ngay akan ni kesengi pilai up ban sengap ya ketin ke jongblay bang ngay ketin jongblay kan dalong ke jingker ku ya pi wei barok akan ni kepor ke bamenta para kan ni kesengi ngawan ra akan ni ke jingkai ya ke baladon bekeli yangi balai baka jingka jong ke temple ke kat arliang balai baka jingka jong ke temple ke kat arliang balai ke kat tadi tel esi dan pring jong pi ki pampat jo sngoru ka kata ke jingka ka kata ke temple ngasikwa ban ai jingba tai kendiat chapang ni ke temple ke temple kadai ke temple kaba don ha Jerusalem ke temple ha baki Jew ki wan man mani ya blai unong bu unong thau jongki bat ha ke temple kadon ke jaka kaba kentang bat kadon sakawi de ke jaka kaba kentang tam kaba mut ha kata ke ju ke temple kala penya klat ya kata ke jaka kaba kentang na kata kaba kentang tam kadon kata ke jingka jong kata ke temple kata ke jingka kadon bat ha kata ke jaka kaba kentang kiling do agi juan bat baron ai ke jingknya ke jongki marbahanta ke jaka ke bekentang masendrung hang to syakaliang kadiang kadon utaki ding penyang syarat nang ta syakamon kadon ta ka miet badan ta kipu peni bat nang tanah mat kadon ru kata ka jaka ke duan ke ba mi kata ke jing ubi syaban rung syatai pat syaka jaka ke bekentang tam dan bala bandrung syata rung baitang urang ba leng do shisin shisnam bandrung hang ta bat ban kenya ban ai ya kata ke jing senret ya kata ke senam ha kata ke senduk jutang ka badan ha kata ke jaka ka baken tang tam ha ke jaka ka baken tang tam ka don tang senduk jutang ha ke jaka ka baken tang ki don ki lightly kita ki aka taki ding penyang syarat kupu peni kami kupu peni bat ki don ru kata ke duan ka badan ya kata ke jing ubi tading ta ba urang ba leng do lada umut bandrung sya ta ke jaka ka baken tang tang ha ban yai leng ba kata ka jingka jong ka temple Pada Babel ke ong ni lal fipet ya kata ke jingka nadu bala shnai ni ke temple ublai udah batai kumnuru banka ya kata ke temple tu ya pet yang ni ke por Exodus ke nong ba arpun rio khot ke balai pui ter ke ong kum ni men tauru ya ke jingka pedeng da ka ba beryong bat da ka ba sau betu bat ka ba sau sen yang bat da ka linen bani bat ba jertiau an tau ya ka bat ka ba don ki kerop bat da ki jingtrei bastat bat men wa yaka halor ki sautli ki rashat ding shitim yaka bla suksiar ki beno jongki dakaksiar ha ki sautli ki thliu tnau rupa men thau wo ru yaka ta ka jingka pedeng yaka ta ka jing pendaj bamela ban wan lam hapo hangta hapo kata ka jingka aken yaka senduk ka jing phla ba yaka ka jingka pedeng kan penya khlat yapi hapedeng ka jaka kentang bat ka ba kentang tam Ketin jublai ke orang ni bakata ka jingka ka penyaklat ya kata ka bakentang bat na kata ka bakentang ni ka the most holy place na kata ka holy place tade hingta ka de ka jingka bakani ka jingka hang ne ka rong jungka pini ka long ka ba beryong bat ka ba sau butho ka ba sau sen yang ong ka ketin ka jong blai bat da kata ka linen bani bala jertiau te ka ai ka jingka bat balai kata ka jingka ka kat ha ka sengi ka ba uji su uyap kamut kumno ka thau sha ka hikaya ayu balai ka ja ka ba kum kata namar kani ka jingka jong kata ka temple ka kat ha ka sngi ka ba ujisu yap ka babel ka ong la fi puli ka tin ka jong blai na Matthias kal nong ka ba arfu nyo ha khmi ru ka jingka ha ka temple ka lakat arbenta nadu najrong hado ka tebian bar ka kendau ka lakhnyo bar ki mau siang kila pedang kani ka dei ka ba ja haka sengi ka bau jisu yap haka ta ka khlip mat ya ka bau jisu ai tino era ka mensim sya ukpa ka jingka jong ka temple ka kat be wak ka babel ke thu nadu jrong hadu tebian ka kat be arliang wak ka babel ka ong ni ba ka khendau ka khnyo ber ki mau siang ru kilah pedang kata ka dei ka bangi haban pusan ban sngau thu balai ka ja kat kata pi haka jingyap ka jong jisu Christ ka jingyap jong jisu kam de ka jingyap jong riu madan uyap ublai bat haba uyap kat ublai kadawan ka jing knyu jumai ka khendau ka da pedang ong tin ka jong blai ba ka jingka jong ka temple ka kat arliang ta deheng ta ka abang fi ka ne ka sngi balai ba kata ka jingka jong ka temple ka kat arliang kani ka jingka ka dei ka ba penya klat ko mong fi mene na ka jaka ka ba kentang na kata ka jaka ka ba kentang tam kamut mdan bala ban rung sya kata ka jaka ka ba kentang tam tang ul rang ba leng do chi sin chi snem
bandrung sya ke jaka ka bakentang tam ka bemut kata ke jaka ka bakentang tam ke de ke jaka ka bau blai udan ke jaka ka bau blai usyong presence ke jong blai ya ka ba don ru kata ke senduk jutang bom dan bala ban lej hang ta tang urang ba leng do shi sin shi snam ban lej senret ya kata ke snam jong ulang berat ha kata ke jingtap jing isnai ka bolong ke senduk jutang kan ke jong blai Andrea ka sngi ka bau jisu uyap kata ke jingka kalakat bat menta layau i direct nagani ke jaka ka bakentang sya kata ke jaka ka bakentang tam boleh kata ka jingka ka don hangta pi ka jingka ka babel ka kren baka jingka ka de ka pop kan ka pop ka de ka jingka namar ka sngi ka bau breu la le pop kani ka jingka ka long ru kata ka jing penyaklat ha pedeng ublai bat ubreu ka pop ka penyaklat deng ta ka sngi ka ba u adam bat ka im kila le pop kala don ka jing penyaklat bau blai ha ban be eki na ka per eden na mar ka pop ka penyaklat tadeng ta ktin ka jong blai vi puli Isaiah kala nong ka ba san pu khandai ka khot ka ba ar ka ktin ka jong blai ka ongum ne Henry ki jing bom hok jong pi kila penyaklat no apdeng jong pi baru blai jong pi bar ka pop jong pi kala ka ya ka khamat jong u napi kat ba unum snow. Kadi ka pop ka Bible ka ong ka jing bom hok ka penyaklat no apdeng jong pi baru blai jong pi ba ka pop jong pi kala ka ya ka khamat jong u napi kat ba snow. Ka pop ka penyaklat tadeng ta habau breu ule pop ka pop kalong kum ka kenro ba ka kenro ka berben ya ka ba penyaklat hapdeng ublei bakhoi bar utau nong pop uba tengit haka testament ka barim uno uba pop umla ban lek direct how blei namar tang shulet kum ta un yap no lam da ublei khat ya u tadeng ta rang ba leng do fin pe de ma u ba ublei khat fin pe yo Moses de ublei ba khat yo Moses tadeng da burung ka presence ka jong blei namar u Moses udei utau breu ya ka ba ublei la jet mla ban rung pat ba Shaka presence ka jong blay day tangki lingdo kita ki rangba lingdo ya ka bau blay udah jet Henry haka jingyap ka jong Jisu pleng dan rangba lingdo syo ubakan jado ne ubakan jabril ubatang mau la bandrung pleng baro ngikilalong kita ki lingdo bagi sim ya ka bangila bandrung direct shaka taken ka jingdan ka jong blay kani ka kenro kani ka pop ko mga pi ka penyaklat hapdeng ubril bar ublay Baka Bible kaya tu karong jong kani kadai kata karong ka basau beryong ka basau betu. Baka Bible ka ong kumni lebih baik nu Isaiah kalau nong menengkong ka dekat ka bakat pra ka ong ali tungin ya site nia lem laki pop jong piki sau han kin le kat ka yor laki sau bertu ru kin le kat unyu lang berat. Tadeng ta ka ne ka kenro karong jong ka kadai tik karong jong ka pop ya ka bau blai udah kwa ban peni lada ka sau beryong lada ka sau bertu lada ka sau han kata ka pop ke jong pi ka ba penyaklat utrai ong kin li kat ka yor laki sau bertu kin li kat unyu lang berat balai maru blai lada bi thu lupa bada ka jing yap ka jong kun jong Jesus Christ kata kan kat arliang kata ka pop kan da jat no thiau najrong hadok tebian kan da kat no kanang bakanum dan jingka syu hapdeng ubriu bat ublai ka bamut hi da ka jingyap ka jong Jesus Christ lapen kat no ya da ka kenro jong ka pop ka ding phna ka bau try uyap ka long kum ka jingking ka ba penya sok biang hapdeng ukun menriu bat ublai nong bu nong thau ka jingyap ka jong Jesus Christ kawan ra biang ya ka reconciliation kawan ra biang ya kata ka jingya dai Baka Bible ka ong kumni langi puli na ka Ephesus kalnong ka ba ar ka dekat ka ba kat sao ka ong namar mau ulong ka jing penyasuk jongi ubala penlong ka wei ya baro ar bat ulapen kelem ya ka kenro pedeng ka jing penyaklat namar mau ulong ka jing penyasuk u Jisu ulong ka jing penyasuk hapedeng ukun menreu bat ublai nong bu nong thau hapedeng ubreu bat ukpa Tading ta kani ka kenro ka baka baro sikata ka pop ka baka baro sikata ha ka jingyap ka jong Jisu pendu ya ka bor jong ka pop ka kat sunan arliang ong ka tin ka jong blai ka jingka jong ka temple ka dakat arliang bar ka Bible ka ong ni na dei ma u bala penlong ya ka jing penyasuk jongi ya ka bala penlong ka wei ya kita ki baro ar
ya ke jaka ka bekentang na kata ke jaka ka bekentang tam kata ki ar kim dan syu namar la penkat kata ka na pedeng ka long bit tang ka we bar ka ong hang ni bat ula pen klem ya ka kenro pedeng ke jing pen ya klat haleluya haba ula pendu haka do jong u ya kata ka jing yeshun Jesus Christ dalade haka ding pna da kata ka jing long do ka jong ula pendu no ya kata ka jing pen yeshun na pedeng ubriu bat ubelai namar da kata ka do ka jong ula sa haka ding pna la pen mi snam baka snam belai kala jao baka snam kada pen khut ya kata ka pop la ka sau berthok la ka sau han la ka sau beryong ka no ka snam ka jong trai ka pen le no phar ken kada le kum ka yor kada le ong ka tien ka jong belai le kum ka yor kata ka pop ka jong ila ka long kat no ru namar u Jesus Christ kala pen khut yang i bat kala pen long yang i bangi la ken ban let chok pa ba ka tien ka jong belai stage ke hebru kal nong ka ba shipau ka dekot ka ba khandai ka ong kum ni namar kata ko para banget habangidon ka jing shlur ya ka ban let chaka jaka kentang da kata ka snam u jisu kata da ka lenti ya ka ba ulap pen kentang na ka benta jongi ka lenti ba tmai bat ba im leng ba kata ka jingka kata ka long ka met jong u haleluya ka jingka kam dei shu ka jingka jong ka pop Henry kata ka met ka jong trai ka balong ka jingka ka jong trai banya dai ngi na ka jing bitar ka jong blai ka met ka jong jisu kan ka met ka bu IT no kom kata ka jingknya na ka benta jongi maka ka long ka jingka ya ka ba kata ka jing bitar ka jong blai kam la shu ban wan hangi wal ada ngi dei ki nong pop mereka met ka jong trai ka pen khot yang ngi ka sat yang ngi ka pen thamai yang ngi bangin long ki ngi ta ki jing thau ki ba thamai ka snam ka jong trai ka ai permission yang ngi bangin rung syakata ka jing don ka jong blai ya ka bangila ban syakri u ya ka bangila ken man penon borom ka kerteng ka jong o talada kam don ka jing yap ka jong jisu kadang don baik kata ka kenro jong ka jing penyaklat ka pop ka penyaklat lada dan u jisu lada shim lawan kamut ka don ka jing yeshun baik hapadeng mangi baru blai u jisu Christ u kon jong blai u lang brot jong blai u dei ma u ken jong bala syak kenya bada ka snam ka jong u pleng kala penjot ya kata ka kenro jong ka pop ya ka ba ka wan ka jing penyasuk hapadeng mangi baru blai lam dau jisu imla ban lai wong along manga ka lenti syak kata ka jing penyasuk I am the way lada klemu jisu nginam la ban yo ka jing penyasuk nginam la ban yo ya kata ka jing pen kesan nginam la ban yo ya kata ka jing pen khoi nginam la ban yo kan ya kata ka buram hendak ka dei ka snam ka jong jisu Christ ya ka bala iPad hangi ya kata ka jing ya dei ya ka bala khot yang ni sya kata ken ka jing long hok hau blai ngin ja twai ka ni ka por ka ba manta ngin ai ngu yu trai ya ka ei ka bo jisu le bagi ai ngu namar ka de ka jing le ka jong u ka bala kat ya kata ka jing ka jong ka temple ka ba symbolize ka ba pen i bleng ngile yasuk baru blai leng ba ka snam ka jong Jesus Christ leng ba kata ka met ka jong ya ka bola ai kum ka jing knya na ka menta jong ha ba jong fi ngin ya dwai ne ka por ka mentangin ai ngu ya Jesus Christ ya ka ai bola le na ka menta jong i kan try ne ka por nga ai ngu ya me ko pa mam la ai lo jong khun ja me Jesus Christ ban long kum tau lang brot ban syak knya na ka menta ki pop ki jong i Jesus ngi ai ngu ya me ba me long ulang brot jong blai ya ka mela syak knya ya la di haga ding pna mela syak stin hapdeng jong ka sun beneng bat ka kendau bat hang ta ka snam jong me ka la jaw ba ka snam jong me ko trai ka sat ka pen khoi ka pen jot no sendon ya kata ka kenro jong ka pop ka ba pen ya klat ingi nau blai ka pop ka kut no ka dekut no bat ka da jot no kom ba ka lakat kata ka jingka jong ka temple try nga ai ngu ba ka kenro jong ka pop ka lakat namar ka dei da ka jing yap ka jong me try jisu laki pop ki saw nya han ki li kat ka yor ki da li no te try kat ka yor namar ka snam ka jong me ka sat ba kata ka jing betu kata ka jing saw han ne kata ka jing saw beryong baro kala li par kila li kat ka yor ba kila yi kan bat kila li ru kum kita ken kinyo lang brat ong ka tien ka jong me ablai ingi ai ngo try ya ka jing le bha ka jong me jisu
Ruai kan ka por ko kan rat meni ki khon ki jong mero atrai. Kin sngo tho ba kin ai ngo ba pleng dan da ka wei pat ka lenti sya kata ka jing sok baru blai ka dai tang da ka lenti jong ka ding phna ka dai tang da ka lenti ka jong u Jesus Christ ka dai tang da ka lenti ka jong u kan ya ka bangi yo ya kata ka jing dai ya kata kan ka jing sa trangi ai ngo ema ko Jesus ya ka ba leng ba jong me ngi yo e ka jing pen sok ngi ai ngo e ke barok me le tra Jesus ngi ai ngo me la pen ngi me la su spa ngi ya ka bang layo e ka jing is ai ba dia ka jing penem hagar ta ngi jong Jesus ngi dua ngi ai ngo amen but amen ba ngi traun kar khu ya pi sedang ban ai ngo nom ta ka sngi lam dau Jesus dan sha engin dan ulong ma u ka lanti jong ka jing pen sok ulong ka lanti jong ka jing em ulong ken ma u ka lanti ya ka bang ni yo kan ya kata ka bam ju ko dau traun kar khu fi ngin sekindo pat pila ban wan ro isikenika office ka jongi ngi don ni baro istio na do sngi bar hado ka sngi sa jan jo katayo pila phone ngi rakini ki number pat pila ro ban sngap yi jing rai ka jongi na po Spotify na YouTube Music na iTunes da ka ba fitai bantai mau pada pin sa yo sngo ki jing rai baro utrain kar khu ngin sekindo pat khu bless you bon amen.